Na Rympei U ka channel nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Unang rai papawnam baha jong Spin uba juyo ru ka Grammy Awards u Enrique Iglesias hakani katayo ulawan ban rai hakan nong ba Mumbai hakalai pauterik jong u ni u benai balalek ha MMRDA grounds ha bandra kurla complex KBC hakabaladon ru nyepulai tli ki mobile phones iba shongdor kumba arfu sawlak tengka ki bla syatu kat bala pentip daki pulit halor kani ke jingja kani ke jing syatu ki mobile hakani ke madan kala jih kapor bawan palat arfusan hajar ngut ki paidbah ban sakhi ya ke jing rai u Enrique kabadan kumba kandai pho minute kata ke jing rai jong u ki pulit ki la pentip ru bala register ya nyautli ki FIR haduk menta hakaba ki ba syatu ru ki de ki kena balik puli bat uba thok khobor bat ru try hotel bat ka make up artist ki tiket ki shongdor nadu nyaw hajar hakaba u Enrique ular wairu ya ka surging rai ka bapau nam jong u ka hero bat ka bailamos ka bala pen lengkho ru ya kani ka jingwan ki babun ki paidbah sya kani ka concert jong u hakawai ka jing jiapat u Enrique ula shimru ek mobile ka badan bala bread support stage ban shongdor da kawai ka Bri U hadin pat ba layo i baki bor ba penyat ki lapen phai no yakani ka mobile jong kini ki Bri U ki bala kawang hajan jong ka stage nakaleng jong ki pulit ru kidang pej yaki Khasi TV bat ru ban le ka digital tracking ban shemdin bat ban labdin yakini ki mobile ki bala syatu